Mentangin yak pai nakakitin ka jong ublay naka gospel jong yoanis kalanong kaba nyau dekot kaba san polai ter syapang kabriu kaba yo kem habaklim te hang ni syamba kini ki nongtho bat ki farisi ki bisni bahayo jisu ki kwa ban dayo lat bat tien bisyar ya u bat kumjuru lada yo lat lelei ki kwa ban penyap no ru ya u jisu te kawai kasngi kat ba u jisu udang hikai haka tempel halor ulum ki olip ulami mendak step haka ni ka tempel ki pajba ki babun ki layawan bat ki lay sya skor ya ka jing hikai jong u jisu te kalajia ba kini ki nong tho bat ki farisi ki layo kem ya ka wei ka breu ka baklim te kat kum ka hukum jong u Moses ya ki breu ki baklim de ban lan tem mau bat ban penyap no te kini ki nong tho bat ki farisi ki lakmen namar ba ki ong ba daka ne ka breu ken kin yo ban mudo ya u jisu hato ka un jubab namar kitip ba u jisu uju map ya ki breu uju penkhia ya ki bapang upen imru wat ki bayap uwan na kabanta ki bajenjar bat uwan ban le is ya ki breu baro te hakan ni kapor kini ki farisi ki lakmen ki ong daka ni ka breu ka bayo kem habaklim ngin yo kalat ban mudu ya u jisu hato un penkenya ka hukum jo u Moses ne un pelat ya kan ni ka breu te hakan ni ka por u jisu udon hakan ni ka tempel te kat ba kini ki farisi ki nongtho bat ki pajba ki walam ya kan ni ka breu haka por ba ki walam ya ka kadang kup ya kan ni ka dor ke batamen ka dor ke basti ka dor jong ka pop namar ka dor jong ka breu ka bayo kem habaklim kala le ya ka pop klim kat kum ka hukum jo Moses de ban lan tem mau ban penyap no kum ya kan ni ka breu te kini ki farisi ki lawan bat ki laong ya u jisu kat kum ka hukum jo Moses de ban lan tem mau no ya kan ni ka breu ka bangil alap ya ka bakadang le haka kam bakadang klim u jisu ula dem haka khandau bat ula tho da ki syempre kti jong u haka khandau bat syamla pai syaki te kini ki farisi ru ki la dem lang bat ki laong kat kum u Moses la dalap ya ki breu ki baklim de ban penyap no da ka balan tem mau mepat me ong kum no u jisu anda ula penyang ya la de bat ula ong yaki u na pedang jong phi u baklem pop to lan tem mau ning kong ya kan ka breu te mesem ba kho jong ublay ula pen kendo yaki bat kila snow kendo hadu kata bat kila ya pet no baro asdang na do ubarit tam hadu ubahet tam baro kila ya mi no nrai kan ka breu kalawan ha uta ulan ba u jisu ula tho da ki syempre kti jong u kabamut ulan jong ka jing bom jukot hamar bakawan ha ulan ba u jisu ula dro da syempre kti kawan kelas penrem ya lede ko ngalong baklim ngalong ka bapop ka basti ka dor jong ka pop anda kala wan ha u jisu kala yo map ya ki pop jong ka bat kala dur ka jinglong sti jong ka mentakam don syu ka jinglong temen jong ka kim don syu kala kup ya ka dor jong ka kun jong usim ki sim utrai ki trai u jisu nda ula penyang biang sa sisin ula kli ya kan ka breu ong sya ki tu ki nong mudo jong pa ka ong ka breu ka ong om don syu ko trai u jisu ulo ong ngaru nganom penrem ya pa kilek no wat nom le pop syu hang ne ka jingkeli ka long balai ba u jisu u pelat ya kan ka breu kat kum ka hukum jong Moses dai ban lan tem mau ban penyap no ya ka hanrai u jisu u pelat ya kan ka breu namar ba utip ba satang khendiat sngi un salet syading phna hajaka ban lan tem mau ya kan ka breu un sya sanpat no mau hajaka bakan yap kan ka breu
sya yap no ma halor ding pna kumta ula pelat ya ka bat ula sya ya la de kala yo ya ka jingmap bat ka jing pen na utrai kala kup ya ka dur jong usim kisim bat utrai ki trai hanrei ka basosi hang ne ka long bakini ki nong tho bat ki parisi hajaka bakin wan ban yang hasanda jong ka ne ka breu ban ongko trai ngingim siam la kelem hari ngila le sibon ki we ki pop ngila lorni ngila bisni ngila yania ngila le sibon ki pop ki ba yasun ki ba ya bisni Henry hajaka bakin wan sya ujisu hari kila ya mi no bat kila ya pet no sedang nadu baritam hadu ubahe tam kene ka de ka pop ka ba kam krau ka pop ka ba ki kan tat ya ujisu u ban yo ma ya ki pop lemda ki wan sya ujisu dai tang ma uhi ubala sya ya pading pena naka benta ki pop jonga ba jong pi kumta ko ni baro ki parlok ki breu ki ba hakane ka partai menta ni dai ba snutu langi ngem siam la klemru ni le sibon ki we ki pop ni long ki ba sarong ki ba snowman ki ba hangame ki ba yania ki ba yamai ki ba lorni ki ba bisni ki nong shono breu sibon ki jing buat ki jing buat hau ki jing kransiar ki jing sarong ki ba bunjat te nakine baro to ngin paino bani okup ya kador kum ka ne ka breu ka bala slot no ya ta ka jinglong batamen ka jinglong basti jong ka pop ka jingle ran kum ta haba ka wan sya ujisu kalau yo ban kup ya ka dor ka jong utrai ka dor jong ka kon jong usim kisim ka ban long ka ta ka nonglet kurim ka jong ukris te to tangki niki kenten nget ba ka long ka jing kerku na bata jong iwei baro ai ngu yo trai amen